Hato pingin em mau bleu don haga jing im ga jang ab ga jong pi don bun ba ki breu ki bom nget mau bleu don hen reng akwa ban ong pi 100% bleu don ba de mau u ken ba thao ya ga jing im ga jong a bat ga jong pi la da klem u bleng ong pi ke baro kenam shem la long klem utrai namar de ba don u tau nong pen long de namar kita ki long ken de namar kata la da pimpat nget mau bleu don haga ha sla jon de perthai ong pi nget no yo ba ga por kan poi haga jing im jong pi bapin sababe de namar kata akten ke jong blay ru ko ong la da pi pule ne ki kitab sam kala nong ka ba khat saw ko khot ban kong ko ong kum ni u ba bit u ong hala ka do not om don nu blay ki long ki ba put ki la le ya ki kam ki ba ijli om don shu u ba le ba bha ong akten ke jong blay hang ning yo i ba akten ke jong blay ka kran chai ba de tang ta ki briu ki ba bit ong akten ke jong blay ki ba ong ba on om don nu blay kam dei mga bong ya kata ka kten ga jong blai ong dei tang kita ki ba bit ki ba ong bom don blai namar ha ga jing em ga janga bo jong pi am la ra klem utrai ong pi nginam sham la long ai ro am nginam don hasla jong ga perthai la klem utrai namar dei bala don u tau nong penlong dei namar kata ngi don hasla jong ga perthai dei namar kata bo utrai u don ong pi ke baro ba pi le utrai yo ilut wat namot bo la da ngale ya ga ne yo le se ha ba pinget bom don blai la da pi klim ba nam don ba sneng ba ong pi anam don ba perwai kata ka kam pilek kat ba pi man namar pisngo bo nam don blai la pilek kno ka kam ka basnu pisngo ba oh ni chuyaj bet kat ba mon namarom don blai pisu nget ba oh ki bru ki shumi ni ki shri ki bru ki mi na ki yu mat nget chato la da pimpat nget ong pi mat nget chato henre ha ka bakut hi am pi don kam yo trai la da klem utrai ga jing im ga jong pi pinam yo ban rung ha ki ma ga jong blai la da pimpat nget menta ong pi kan sap poi ka por ka pi don kam yo trai hang ta ken pin sa kendit ban rio de namar kata la da kat padang don ka por la da pimpat nget yo trai ga jing im ga jong pi nget no yo ba ka por kan poi ha ga jing im jong pi hang ta pinam yo shu wala da pi kwa ban nget walat pi kwa ba pin kala ka mot pinam yo kata kapor de namar kata haba pidang yo sngowi ni ka ktin ga jong blai ko ong de tang kita ki babit haba sha keno babit ni sngo po ha am ki kentin babit de namar kata ktin ga jong blai ko ong de tang kita ki babit ki ba ong ba nam don blai henre kita ki bastat kin so ong ba don blai namar ki sngo thu nang no ki wan namar ki sngo thu mano bala penlong iki namar ki sngo thu mano bala pa la thau ya ka perthai kten ke jong blai ka kran chai deu blai ken bala pelong la pule no yo nesro ka banang kong la don tau kten ba tau kten la don blai ban na u la long kita ke baro ki bala long ki bala man ki bala long bala pelong lo trai de namar kata ka jing em ke jang ap ka jong pi wan nom ong ba onom don u blai u don lut hake jaka baro udan shabneng udan hasla pertai udan hake no kino ki bentak ba pipi don udan lut de namar kata David ong hang no ngan pet no mun sim jong me ko trai hang no ngin pet no mun sim jong me ang yai chigrung ko la dangi ngi ngam shapo khando me don hang ta shano ngan pet no mun sim jong me de namar kata ka jing im ga jong ab jong pi nginam la te ban pet ri na trai wanam ong mo trai nom don henre u trai u don utrai udan lut haki jaka baro de namar kata ka jing em ga jang pi la da pimpat dang yo trai ga jing em jang pi la da pimpat nget yo trai bo trai udan ngoi pi nget no yo baga por kan poing ngoi pi hang ta ka long ka ba lenyar hang ta ka long ka ba sok sat hang ta ka long ka ba shaki ba bom jukut ka ba dap da ga jing terha ka bom la ban sha ka jing em ga jang pi de namar kata la pimpat dang yo jisu ga jing em ga jang pi pedang no namar bo trai udan ublei udan de namar kata ka jing em ga jang apa jang pi la klem utrai oi pi ka jing em ga jang jang pi kanam long ru am lawat na tang shiminiet pinam yo ban ring bat penyar men sim namar de tang utrai ken bala ban ai pi ya kata kal ba pin ring bat penyar men sim de namar kata la pimpat nget yo utrai nget no yo paga por kalong ka badir nget skam magalong jing kru dum ta ka jang pi wat nam long ki brio ki ba le kat ba mon ba pi la da pinget ba nom don blai nga nget skam ba jing im jo pi lek kat ba pi man namar pim perwa namar ba pinget pi don gini ke jinget ke ba ong ba la da ngalek kumno onom don ba bishar nga namar pinam nget blai te mano ken ban bishar pi henry la da pinget ba utrai don hang ta ken don ba bishar ke jing im jo pi 100% blai don garanti 100% ba blai don de namar kata diang yo trai ke jing im jong pi ba pin mat ke jing kerku ke jong trai ha ke jing im jong pi blai kerku pi blai dong yo ko bram amen